Yero utrai. Hallelujah. So chisin para bangai bi'ej. Hagan ka por ka bakenta. Nga sngaw kaman. Nga dap daga jing kaman. Ni don hagan ka por. Ban yo sngaw. Ban shashkor. Ban pediang ro. Ban ngap ro. Ki kintin, ki kitin, ki kubor. Ki bakan jablay. Ki bakan jaman siap. Ki kubor ki jong try Jesus Christ. Aku awan ong ipin ka por. Menne men bang adon ka jing duai. Kat banganang pendam ka jing duai. Nga syong ha ka jing duai. Nga penrit ilade haki kijahat ki jong try jing Jesus Christ. Ngayo sngaw bo mun sim ba khoi oblai. Uwan ban pensyai ka jing mut jing berkat jonga. Uwan ban ai di kintin ka jing sngaw shem men sim. Kita ka jing sngaw shem men sim. Uwan ban pasiaw ka dok not jonga. Uwan ban kentu ka men sim jonga. Bangan keren hapdeng jong pi hakan ka por ka bakenta. Bangan pensngiaw hapdeng jong pi ki para banget pe hakan ka por ka bakenta. Kita baki longkum ne. Ko ki men ki jonga. Ko ki kon besus ba jong blai. Ko ki long kpa ki long kami. Ki kon sam la kan tebat chenrang. Ngidai ban pensngaw bahayo blai. Da kumno pin pensngaw bahayo blai. Da kumne kikintin wan ka dok not jonga. Kikintin ki bau mensim utrai pensyai ke jimut jing berkat ke jonga. Ong kumne ngidai ban nyaw burom yo blai. Ngidai ban keng burom yo blai. Ngidai ban lek burom yo blai. Ngidai ban pendan burom yo blai. Ngilek kanu ke bangilek. Tungin lek ban pendan burom yo blai. Ngidai ban ai syo blai ka burom. Kita ikan tin kiwan. Ngasngau tiang. Ngasngau bang. Ngasngau tengan ka donot. Ngasngau ka donot. Habawan kini kintian. Onding la im kum kata gajing im. Onding la le kum kita. Pitip ke khamat jauh belai. Kacem sengau bah. Ika GM jangai ke GM ke jompi. Para bangai pe pet nga ong ipi. Pet kene ke rengyeng ke jongi. Mano ba penlong. Hato day belai. Ublay ba penlong. Ngiring mensim, ngitan mensim, manu ba penla ini. Tengah ong ipi, day ublay. Habang itip day ublay. Tu ublay tau yang ipi. Upenlong yang ipi. Bangi deban pendan burom yang. Kini kendeu ke bangi yai. Manu ba tau. Hato day ublay. Kilum kiwa mano batau. Hatom day blay. Kiding kisik mano batau. Hatom day blay. Hallelujah. Day ublay king. Bapenlong ki ay baro. Bat ngitip baw ni ublay bangi syekuri. Utray jeng ka beneng. Utray jeng ka kandaw. Ubaday hok banyo ay kaburam. Ya kebangatip, ya kebapitip. Ulang badai hak pan yak kaburam. Habangitip ukpa kaburam day blay. Ukpa kaburam uday try jing Jesus Christ. Nyeri ban lek buram. Nyeri ban pendan buram. Nyeri ban nyaw buram. Nyeri ban keng buram. Nyeri ban pendan buram. Ngilek kenu ke bangilek tungin lek ban pendan borom yo try. Kata kalau ngapain singau bahae yo akhmat jauh belai. Kata kadai ke bau belai dah mon janga.
Kata angka dia kebau beli dah mon ye pi. Jadi ban lat. Kawan sini kewai kentien. Kawan sini kentien. Kat mengenang tuai. Une ublai bangi syekuri. Une ublai bangi iya. Une ublai bangi mane. Ulong babah. Piu ne em. Ki jing lek babah ga jong blai ga jing em jong fi. Nga tengah yu i. Ublai lek nga. Ki babah sudah. Lada piu bo blai ulek ipi ki babah sudah. Pi mat i ga jing bah ga jong blai. Pi syam i ga jing bah ga jong trai. Hoi shisha. Nga tengah mat ga jing em jong nga. Nga syam ga jing em jong nga. Nga mat ga jing em jong nga syam ga jing em jong nga. Tang ga jing bah sudah nau blai. Nau blai tang ga jing bah sudah. Pitip ni. Ngilong kum ni dia jing isnai ga jong blai. Dia kata ga jing isen ai ga jong blai. Bat dia ga jing ai ga jong blai. Dia ga jing isen ai bat dia ga jing ai ga jong blai. Ngilong kum ni ke ngilong. Ublai ui yefi. Ui nyaga. Bat ni dia ban pensengau bahaya. Habo blai ulek bahaya ngai pi. Habo blai usngau sun ai ngai pi. Habo blai ui yang ui yefi. Ukwa yang ngai pi. Bagi te jing lek bahaya jemu. Bagi dia pensengau bahaya. Kumnungin pensengau bahaya. Bagi dia ban yok ka donot. Bagi dia ban yok ka tega mense. Mas ngau bat ke baai ngok yo blai. Ko ket man ki para. Kini ki dia. Umun sim ko yo blai. Uwan man pun syai ke jing ci berkat jangan. Uwan ban ai kata jing sing syam men sim ni kentin. Haka dok not jangan. Ukun tu ya nga. Upasiau bagan pensingau bah yo blai. Kuntu nga ru jo bagan pensengau hapdeng jong pia kena kebon ke bekenta para bangai pe ko ki pe jong blai ni de ban sengau ngo haduk kata-kata ike jing lek babah ke jong blai ni de ban ai ngo ike jing bah ke jong trai ni de ban sengau ngo ike jing iet ke jong blai yang ai fi. Nya de ban ai ngo ke jing e ke jong trai. Nya de ban sngo ngo ke jing isn ai ke jong u yang ai pi. Nya de ban ai ngo ke jing sngo sun ai ke jong u yang ai. Lam ya fi. Nya de ban ai ngo ke jing rap ke jong blai yang ai pi. Nya de ban ai ngo u blai ra penlong yang ai pi kum ne ka bangalong. Nya de ban ai ngo u blai ai ke khandam. Nya de ban sngo ngo yo blai. Piu in em. Kat siapa pipai. Piu i ki lum, piu i ki ding, piu i ki sit, piu i ki kandeu, piu i ki madan. Pitip em. Piu i lut baro, ke jing itenan, ke ke buram ke jong blai. Hallelujah. Ya roi try. Kini ki kedien. Kawan nak adon jangan. Kawan bersengau pendek jumpi. Bapiru video mat ke jingkar ku. Tu bersengau bahaya try dan kumne. Dan puram yo blai. Bersengau bahaya try. Dan kedonot ke bersengau ngobat ke bahai ko. Aku awak berdua minta jumpi. Bersengau basyat skor. Hakan ke bon ke bekenta. Tu ni duai. Try jisu. Yarap lem kilong kepa kilong kemegi kon sabla. Kiba ngap kiba syak skor kini kentien. Kemewan ruah ban ai kita jing kren syam ben sem. Ko try jisu. Yarap inge bagi diok mat jing ker ku shisha. Kini ki kentien.
ai boring ya blai kersyani ya blai kabangila ban pendan buram kaban lek buram ban thau buram ban nyau buram ban ai ka buram syame ka buram ka de ke chome trai chi subi ya ram yang hikai nga blai hikai nga blai ya kabanginang ban sngau mo ban ai mo ke jing lek ba bha ka chome ke jing isnai ka chome ko ba ba i joka me yarap yang yarap yang kanang man sngau thu i ka jing yarap ka chome ke baginang ban ai ngo ro i ka jing yarap ka chome ko ba ba i yarap lang i wai pui paro jong ne ka pon ka bakanta ha me ngad idea me ngai shangya na me able nga pan ki paro kertim jisu amen yero I try blen kar khui fi blen kar khui